Ngasukwa pensai kendiat ya ke jingkren jong wei na noilam jong seng vice president berim jong H&M Bandelson Company wong ba ka jingmi jong na ka seng kalong hadin ba kadon ka jingki win na po jong seng kata kadai ka ba usukren kena kunlong kamdon ka jingki win hapo ka seng kai hapo ka seng bentang ilong telimlon ka jingki win kalong ka jingki win kadai makihi ki baladon ha kalis syabeseng haba ki win maki kumno ki keno e keseng kata kum keseng kwa ban pensai namar ha ka H&M hi kamdon por kata ka jingki win re ka thong jong ka kalong kumno ban yadai benreu ban yadai khanda siap jong jalam klia kumbang ila deble bat ngil dab yada ha kini kisnam banwan bat nang ne se khamat ro ngindang yai treitom kumno ban yadai ka jaj benreu naga jing wan rong ka thlap jong ki mandari naga jing syakni no ha ka yo kam yo jam bat khamtam kumno ban yada ya ka riti ke dustor jong benreu ka ba kilong monsua kila ai hangi kum ka jaj benreu haru ba kalang thoni sekretari ong ba ingkwa ba ka seng H&M kalong political agent seperti agent jong no jong phi ka jing ong jong i ba kwa ba utau no elam kunlong agent jong no perkapati phi nga sukwa pensai ba ada ubriu ne ka breu ukudau ka we ka sempre akti seno sautali ki kedau ilade bat ka jing keno jong u ba unong elam udai agent jong ka perkapati ka jing keli kalong ba kita ba keno kidai kidalal jong no phi hadu menta kat kum ka jingtip ke jonga bat mangaru kum presiden ngampat dai u aktif member jongno ka political party ngadang dai hi u H&M hadu kini gisni te na kaliang jong kaseng hi kam kwa ban kento no bat ngimdon por ire ban kento no nama ka thong ke jong ka H&M golong ban yada ya ka jaj menreu ban yada ban yakon ya kimat kujura jong jalam kaliya namar ka weiru ngasukwa pen slow sha kari bagja benreu ngimdai ban slow pla habang idon no kan hon haka H&M lay hak ni ki khasantli kisnam ki balaj no kila don katto katne kajingmi na kaseng kidon katto katne kajingrung kaseng nama kakam tremon soba ubarong ro ubabon ubame ubabon kajing syabe ro kadon kajing penskem ro kadon namar kadai kaseng ke batrai mon soba na mentaki dauba dausan jong ka jaj penreu ban ngilayu i ha kini kisnam balai no ngimla ban klet don katto ki beken hon bala thau da ka kaseng hele ngui kimpoi so sino don ha na ka H&M le ki bala pat ba thau seng labun ba ngimla ban len tenre ngi i ba klem ai jimen toy ya ka ri ba jaj penreu tenre ngi dei man su thu sai baharu kan hon omai ta ka H&M habon ke kan hon kajing syabe kadon kajing me kadon kajing rungru kadon nama kadai kaseng trimon soba ya ka bala projek dak riti sensar jong kari India